haba ka balang bukor banyak seng marway ngapet sakamakeleng halayin minta ngasyusyang kuslai balay jakum ni ablay to pensyay kajing pang nat ngay ba ka pen shep ting yang ngi don ha ka kutlat haba kut kalenti ablay ngi duway isnay lem yang kaklam kanyalat pencia ya kari jongi kadba nangyat kipor bakisngi jingmala nang jer halakari kena halayin kikmen kis ngopa jingkuslay nang kya ya khmih kiba luming kiba duk laker duk kaba manu yaki bakloy banyasam kajing pang nat ngay ba kapen shep ting yang idon ha ka kutlang haba kut kalenti ablay ngiduway isnay lem yang kaklam kanyalat pencia ya kari jongi jing suk hakari min way bangi yo kahak bangi don min tala jano kipop kibari day tami bayo ablay tumam ya kari jongi kajing pang na try ba kapin shep ting yang ngidon ha ka kutlat haba kut kalenti ablay ngiduway isnay lem yang kaklam kanyalan pencia ya kari jongi kaklam kanyalan pencia ya kari jongi kat nu kalong ke internet ben itiang ben yo i ki khunret ki balong ki pesara jong ke balang bagi yang ban ruai ban iaroh ban sakhi ka kerteng ujisu ha kan ding tayo ko meminta isgo komen shibun bagi yo ban walam shapi ki sur batiang balui jo ki hebret pada ka besdang lap yang so bhai pi baroh ashkan ki YouTube channel jong ke balang Presbyterian Nongthymmai ke program ki sur iaroh itu hebret iba kerteng i elsa rendong ibar wai mentan dia sho bagi yo i bet yo ngo sakat tu kat ni ki sur Jingrwai tu in shash ko ni dekhot na kitab u Jeremiah kale nong ke bening kong ke dekhot ke bahinyo ke ketien ke jong blay ke ba ong kum ni wat ong ngadang kena na bahaki no ki bangan pha ya me men let ken bat ya ke bangan hukum ya me men kren ken ti perlok baro kum ki khun ke jong blay ni don ke benta ban shakri u blay ding baki sap ki ba u la ai hangi ding baki lat ki lenti ki ba u blay langi long ki kena ni ki samla la ni ki rangba paro ngi long ki babet ban pediang bat ki babet bat pediang hun khamat jong blay ban shakri u
ti perlo baroh tu gini petengnya kini ke program dah kini ke Jingrwai ke Belarwai de Ifrida Nongkenri I Damitria 1 in me barika Balang but in Mesha Nongkenri but kini ke Jingrwai jungki Isaacs ke bala ai jengmut ingi bangin ai la du blay mo unya ya shwa jungi haki kiei baroh walang isngo ba ngilakut kilat kilenti hindai unya lamingi tu ini ngap no ya kini ke Jingrwai jong kini ki Hebron. Baroh ki arngut cipara I bami bat skem bat ielana ban bet karbi thai ki ba ka kerta jongki ka long khandai bat sansnem ken bet sngo hangi ya ka Jingrwai ka pen ken mau yangi bat ai men sim yangi pangi don ulok om kom ki lok ki ba ha kani ka perthei ki ba la ban kala hendre uni upar lok jungi upom jo kala sha ki pom jukut bat uta ude ujesu Don ka wei ka kuteng ba phula kuteng bam ju sha job badan botang haka don uwe u lak bam ju kela bulong tang ba u ban yai ne shirta Ubaning kong
Langit lawat kilok jong kapertai kintip nomenta komuning siyang hae la hashitam jinjar berbun jingma unite unang alituan syanga Baroh, cuma bagi dia sekolah ke jingkran lingkot ni pastor W Shala. Ini ngap yang kini ke Jingrwai ke Balang di ibet shibas bat ilahun shisha kriem. Bat kinong tem kide il sha lisha nongrum nang ta bat inuwi ke war. Kini ki kena akan thai saungun. Kin pen sekolah hangi ya ke Jingrwai ke bakin tu yangi. Bat kersiu yangi. Bangin ya ro kumba kini ki heb barit. Naduk bagi dang red ki persang bat benlin ban ya ro ya utrai. Naba omdan ke jinga pera kamat ublay, lakalong ke jinga roh niki kena, niki samla, la niki rangba. Ublay upediang sobha, la ringi roh ni syakri u, da ala ka mensia badon nur baharo. Can run
Chakri hajeng shisha Mensim ukonukpa Aku dragon rat Topen shut bor yangi Haka jingthammai Kamensim ngin chakri Jinglong barim baroh Loi bangin hino Dang you make and run in yai iaroh Aku dragon run To ben shut boring Haka jingthammai Kamensim ngin chakri Jinglong barim baroh Loi bangin hino Dang you make and run in yai iaroh Jinglong barim baroh Loi bangin hino Dang you make and run in yai iaroh Ki parok be sai sin nga ai ko ble pia ka kerteng ka bathiang bat ka badon bor tam ka jung trai bat unong pen em jungi U Jisu Khrist nga ai ngu yu ble ba ngi yo ya kene ka por ha ka bangin ya shimentalang ling ba jong kene ka program ki surya ro bat nga dwa yu ble un ker kuingi ling ba ini por ibangi ya sha skor ya kini ki jingrwai bat kum juru ya jing slok i baleng kot ha kene ka por ki parlok barok nga kwa banyalam ya ka jingmut jing berkat ka jungi ha kene ka por Syapang kajing koridor jong kajing syakri kajongi iwei piwei baroh ngidon ka benta ha kajing syakri kajongi yau blei baroh ngidon la kajong ka benta ban syakri yau blei baroh kat kibala itu bat kibala pediang yau Jisu ngilong kita ki dekat ha kata ka met kajong Jisu Khrist bat ka siti ka beningkong syakinong Korinth kalenong ka bakat ar ka dekat ka bakat sau ka ong namar kata ka met kamlong tang shidkot henry shibun lapenlong ya ka met ka jong U Khrist da shibun kidkot ka pamut lapenlong ya ka met ka jong U Khrist da mangi ki hep ki berit mangi ki samla ki rangba ki temen bat kumta teter ki bala itu ya U Khrist mangi ngi penlong ken ya ka met ka jong U Khrist namar kata kat ki bala pediang ya U Jisu ngilong ken ki dekot ha kata ka met ka jong U Jisu Khrist ngila ban long tang ki hep ki berit ngilak ban dei ki khun samla shin rang bat kan thai ngilak ban long ki rang ba ngilak ban long ki temen ki kro ngilong ki dekat ha kata ka met ka jong U Khrist baroh ha kata ka met ka jong U Khrist kum ki khun ki jong U ble ngidon la ijong ibenta iba mangi nietre compare la dang ide tang ki kena ki berit compare la dang ide ki kena samla bat kumta ter compare la dang ide la ngilong henry baroh ngidon la ijong ibenta ha kata ka met ka jong U Jisu Khrist bat abang ipek ya kene ka met ka jong briu ngathara ngila ban sung thu bakini ki dekhot jongi baroh kidon la ijong ikam kiba kiatrei ban benyat bat ban bakadi ka met ka jongi kala ban function bat kum taru na ka benta jongi kum ki kur ki jong ble ngidon na ka jong benta ha ka bangi ngila ya ka ban function ya ka met ka jong U Khrist na kwa ban ai nu kusai pi na thrai ngi jupusan ne em ya ini i kti khmih i bangi ong pek ini i kti i berit ba ban nga thrai pi da ban berkat ili ayu hendreng kwa ban ong pi i don ka benta ka bakong san ba pi jumut dur bala dangim don ya kani ka kti khmih thrai kan long kumnu la dangi dei ban ra i ki jingra ki bakya pat pi ju berkat ne em ba ini i kti khmih wala da ilong tang i berit ba hendrei i dei ibadon pat ya kata kabor pat kabor le sing ina ban ong ba imat semoga man ong bakasyong hai ni kiti kami dah bangi grip ya kanu kanu ka jingbat ka penmi ru ya kabor pat dei hai ni benta usat Isaac Newton wong in the absence of any other proof the thumb alone is enough to convince me of the existence of God ba abangi pet ya ini i kiti kami jungi
Sir Isaac Newton ong bakala biang ban pensisya yang bau bleu don kumno bau bleu tau yang i bakawai ka benta kalong ka bakordor kalong ka badon kam katrei yala ka jong ka kam ha kata ka met ka jong Khrist namar kata le se ngilak ban pai chaki hap ki berit le se ma pi ki hap ki berit pilak ban perkat ngan le ayu manga ngalang long tang ikna kumno kan ngan syakri ya ublei kumno kan ngan saki ya ublei pidan kum kita ki jing kli le se kata ka jing syakri ladi kata ka jing saki kadai tang nya kiba la kham samla la ni kiba la he la san bat kum juru nam ta jong pi ki me ki kpa pila ban ong kini ki khun jong a kidang rit kin le ayu kan kidang khna kini le ayu kini ki khun ki jong a hak nur kom kini kin syakri bat kum ta te kan mau pi ki hep ki berit bat kum juru ya pi ki me ki kpa uji su teu ong haga gospel ke jong Matias kal nang bakat kendai bakat kat sau ong sya eki kena bakin wan syanga kalong ke basngot nat ban habangi puli ini dekat namar bahaki ni ki dekat lapen i hangi ba ujisu unyokor ya ki hep ki berit ki kena ru kilong ki atiar ki jong ujisu haba kum ki hep ki berit nginang ban IT ya ki sap ki jongi ya ki talent ki jongi nak benta ban saki ya ublei pinang ban ruai pinang ban thok poetry pinang ban le kiwi ki kinja activities but haba pi penan kam ya kita nak benta ban saki ya ublei kan mau ba pi pilong kita ki instrument ki atiar ki jong uji Yesus Khrist walada pilong tang ki hep ki berit habangi syakri ya ublei but habangi penan kam ya ki sap ki ba ublei ayangi ula ban le ya ki kamba ula ban le ikamba lingba jong pi kumba kala jaru ka ketin ke jong blei ngatrangin kan mau ya ka jing besar ka jong uji su ya ki san hajar ngot tam gi briu tang da san teli ki kepu bat ar teli ki dok kha bala ai do we ukana it's a miracle kalong ka kamba bat namar kata ngakwa ban pen kan mau pi ki hap ki berit ijing syakri iba kumno ru iba PPI shu blei Ndrei haba pi IT ya kita ita isap jompi lani ita talent jompi ublei ula banle kamba nang ta nak benta jongi ki khun samla kum ki khun samla shendang bat kan thei habangi phai shala ka jong ka jing im teng ngis ngau kumba ngim long ngis ngau teng ngis ngau le ran teng don kata ka jing ngis ngau shep tieng ngis ngau kumba ngim nang teng habangi ya nujor ni ya pet ya kanika habangi hakanika juk jong ka social media habangi compare ya ladi bat kiwei ngis ngau ya di bangi ngim don value ngim don dor kidai kita ki jing ngau kiba penok men si mingi bat kiba thanglar ru yangi mamangingin le na kamta ka jong blei namar ngis ngau kumba mangingim nang ngis ngau kumba mangi ngim la hendrai parlok samla habangi le na ka benta ka jong blei ngaku aba pintip om dei mangi bala hendrai dei ublei ken uba penla yangi namar kata ngiken mau haba ublei khot yau Moses ngiken mau yau Moses uang ngatlun ngam nang ban kren hendrai ublei ula penla ayu penban ba unong penlaj ki khun Israel bat ba unong yalam jong ki khun Israel nang tangi kan mau ya Jeremiah haba ublei khot ong ngadang kena kumno kan ngan trey ya kanika kam ka ba mai khot ngati ngadang kena hendrai ublei ula penla ya banlong atiar bakordor jong bat ulong uwei na kinong ya tu lupa ki parlok be baroh kum ki khun ki jong ublei langi long tang ki kena ki berit dadangi long tang ki khun samla le si wat ngi ki bala he ki la san ru dan kapor ka mangis ngau kum ngim long teng wat ndah bangila temen larang baru teng ngis ngau kum ngim don dori ngaku ban ong bahaka jing syakri ka jong ya ublei thau yangi da ki jing thau jang kene ka perthai kala bandon lagi we ki rukom thau kala bandon da ki we pat ki measures ki ban thau ya ka jing la lani ya ka jing bamla ka jongi hendrei ha ublei umpet lada ngidei ki badang kena lada ngidei tang ki khun samla bat kumta ter namar ba ha ublei baroh ngilong ki ba kordor bat ngiken mau ka ketien ka jong ublei ha ka kitab Jeremiah kelnong beningkong dekat besar bat san ka ong ngala itu ya pi nadu ka ko ka khmih jong pi kamut ba ngilong significant ngilong important ngilong special haki
haki khmat ki jong ublay namar kata ngi baroh ngilong ki atiar ki ba kordor ki jong ublay lada ngilong ki kena angu ublay bakini ki hap ki berit ki ba pilas ngap ki jingrwai kilong ki atiar ki jong ublay bat piru ki hap ki berit lese ki khon jong pi ki yang ki sam kila banong ki atiar ki jong ublay baroh ngidon la ka jong ka benta ban syakri ya u kum ki dekot ha kata ka met ka jong Khrist namar kata ka jingpen kan mau yang ngi kalong bamangi baroh ngilong ki atiar ki ba kordor haga kam ka jong kenrat nang ta bamangi ngilong kita lesing lam nong a valuable instruments in God's ministry kai ka badon kampat na ka benta jong ngi baroh lada pidai ki hap ki beret pidai ki kon samla pidai ki belarang ba ki belhe ki belasan kai ka badon kam na ka benta jong ngi bangin nang ban IT yala ka jong ka jing im ka jong bangin nang ban IT ke jing em ke jongi bat nang tak ndah bangin nang ban IT ke jing em ke jongi kan ya rap ru lani kan hikai ru yangi bangin nang ban IT ya kisap ke jongi ngin pendon kam bat nang tak ndah bangin nang ban IT ya kisap ke jongi mdai bamangi ngila nrai ublai upen la ngin la ban pendon kam ya kita kisap ke jongi na ka benta ban syakri ken ya ublai bat manu ban tip ki parlok baroh isap iba ubleu la aya pila ban snow kumba imdon value imdon dori henry ublei ula ban perform mergel ublei ula ban penlong kamba ladat iwehi imen sim iwan pai show try lani iyo kejing itu iyo try lengba kasap kabama pipi pendon kam kata kaladai lupa kakamba ublay unkar ku yang hilang iwe piwe ling baju kini kapor ba ublay unkar ku kini ki hap ki berit ki bala ai ki jingrwai ki jong ki banga doai ublay ba ublay nangan tu ya ki yeng ki sam ki jong pi ya ki kon ki khti ki jong pi ba unang pendon kam ya ki bat unang pendon kam yang hilang iwe piwe bang nginum sngo bang ngimlong khmat jong ublay kan mau bang ilong valuable khmat jong ublay bat ba ublay ukwa ban pendon kam yang tu ngin pen kan mau ildi bang ilong ki instrument ki jong ublay ilong kita ki atiar ki ba kodo ki jong ublay unkar ku ingi nak bentar buram ke jong amen Kublay pastoria ketu ke kubor ke bapelapan sengau bedeng jongi hakan ni kepor kublay ni ikir ku ipi perlu baroh ke Jingrwai ke bakat do ke ngin pet sengau api hakan ni kepor ke dike Jingrwai ke ba onrai di Abigail Donna Shang Pliang kena iba post nem kerta pat ke dike Jingrwai ke pen kan mau yangi wat langi dona pedeng ki jing at pelong ki eryong ki erlang thari ki bangi kendo ke jing im ke jongi kin long jai jai habangi ra ban bu yala ke jinget halau trai Shep ting ba me long
will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still and know you're God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still and know you're God. Perlu baroh ila poisha ke bekut jong ke ni ke program ki sur iaroh. Ni ai ke jeng ku blei sha baroh ki perlu kena ki blei shim benta ha ke ni ke program. U blei nang yai ke ku ba penang roi ke jeng im ke jong pi. Kumta ke jeng shakri ke jong pi yo trai. Ni ai ke jeng ku blei pi baroh ki bela pet ru ya ke ni ke program ke ni ke YouTube channel ke jong ni. Nginget pilayok diang ke jeng ku ling ba ki ni ki sur Jingrwai. Ini saya sempat berpi, lah sem tayo, hak kejuk ke sini, hak kejuk ke por, mana hak kejuk ke YouTube channel. Boleh berkui pi baroh. Ketin ke jong boleh, hau Matius ke lenong ke bakat kendai ke dekat ke bakat saw, ke ongkum ni. Uji suti ula ong, syak aki kenlu, ban wan hanga, bat wat kang yaki, naba ya ki bakum kita long ke hima ki beneng. Kini ke dekat ru ke kot yagi, ki belah hek lasan. Ki samla, ki rangba, ki temen. Bagin long ki kena ki bahok, ki bersida, ki berslur. Bat ki pom le rai ban syakri, bat ban saki ya uterai de ki sap ki ba ublei ula ahengi. Baroh yidon la ka jong ka benta ban syakri ya ublei. Tu gini tuai. Ni angu eme ko pa ya ke ni ke program ke belalong ke jengkel ku yang i baroh ke belapet ya ke ni ke program ke ni ke YouTube channel jong ke belang Presbyterian Nongthymmai. Ni duai pa be it e ba min ker ku kini ki kun hap ki berit bakin nang la ben pendon kam ke sap ke phong ke ba me mela ker ku ye ki. Batu airu ingi baroh ke bepet ya ke ni ke YouTube channel ya ke ni ke program ke ni ke YouTube channel bangin nang la atrai ben pendon kam ke nu ke sap ke ba me mela ker ku ba mela ayangi. Batu airu ba ke jing it ba ke jong blei pa ke jing ai ke jong U Khrist ba ke jing selok ke jong men sim kuat kini long rengkat bat ni baroh ke belayo i pedio skong kini ke program ikini ki sur ke Jingrwai bat ya ki riunget ki jong me lek sat la ke pertainment ta hadu la ke taru. Amen.